Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ngi wan kylli shaei? Ka ILP. Ngi wan kylli shaei? Ka ILP. Ngi wan kylli shaei? ILP. Tang shu rung ha kamra treikam ha Mini Secretariat, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba peit ïa ka tnat kam poh ïing, u Bah Prestone Tynsong, marmar u la khot ïakren ïa ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth Council katba ki dang pynlong ïa ka jingrah placard ha khmat ka office Mini Secretariat ha ka 14 tarik Naitung 2023. Ki nongïalam ka HYC ba la lam khmat u Vice President u Bah Donbok Langkhar Lyngdoh bad u General Secretary u Bah Roy Kupar Synrem, ki la pyrta ILP haban da ïoh, haban da ïoh, haban da ïoh. Katba ki dang rung hapoh ka office Mini Secretariat ryngkat ka jingsynran lang jong u Additional District Magistrate u Bah Ronnie Wahlang bad ki pulit. Ngi wan kylli shaei? Ka ILP. Ngi wan kylli shaei? Ka ILP. Ngi wan kylli shaei? ILP. Ka ktien Khasi.